Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka jingwan Pynsngew bat put jong ki pulit Assam ya ki post light kabalaja hak alfundrio trek na itung ajar alpuai hak shnong Ïongkhuli nakaliang kinong ilam ka Meghalaya People's Social Organization hak alfunyo trek kilekendo yu sembut menteri rangba ban Pynsngew ban kerpa dia ba chimkya ya kilat kilenti ban penbetnya mardor ya kani ka kenram hak shnong Ïongkhuli kablami ke jingya kelumar di kibor pulit ke jela Assam da kabakam bakati ke jaka ka hap Hapoh ke jela Assam kadba ha ke jing shisha kadang hap Hapoh ke jela Meghalaya ha ke jing pet jong karaj marwet melim simship ya nakaliang jong ke Mpso district Rivoy district te milayok kanya kren pati Prestone tan song milaso tanat ya jing kren nomor bayong ba hindan ka meeting ha khandru tarik bat jong ka Assam te yong ba hadin ru tarik insan jintep yakini ki jing kundrum ki jash dia tingila ko mila ban kya bhaya kani ba Prestone tan song ba in ship kya ro yakani kam naman kade ka bakta ya khandam ko siap tan kuli ba ja jing tingila wi ba ka jaka kam de bane chaka Assam naman kade ka jaka jong ko Meghalaya tingi nakaliang kaseng nginam syong khat yakani kam min buat dia lega hado ko ni nakaliang kaseng tangi kentu yakini ki bar sarkar ba kimde ban put tang ka jingya kran ba tang ka meeting juki ba ngi kwa ba ngi yo ya ka jingtep ba usok ba ngi de ban khet kum kari ba ka jat ban rim ngi de ban yo ba ka jaka ma jong ba